kene ke ying school. But kene ke lai tali ki kamera ki bedon haka. Ke long ki bekot ki besuba. But ke kamera ki bedon shapo. Kamala ka bashapo. Ru artali. Ke long ki bekot ki besuba. Na do menegasni. Maka nom don show ka boru mama. Ka nom don show ka bor jong ke jingdom bat ke jingsniu. Ka balak ban pentut. Ya ki nong hikai. Ya ki hna school. Ne ki to ki bashom ki basa. Ha ki ne ki kamera ki bashapo. Ai ba mami. Men long utrai. Men long ublay. Men long ukenrad. Na do mendegasni. Bat ba mangirungin ken mau. Basisien ka sni. Niruk nilalong ka temple jong men simbo koy how Chris da ka baptisma te to kar ko kar do lang yaw ni pa jong mi o bay wan ban sakhi mennegasni but to I ba makiru ken dap da ka chinkamen but ka chinkar ko jong mi hakani ka chingle niam menta hakani ka sngi bagin poisuk sa ka Jerusalem binang bangi pa na kani daw Chris utray jongi Kapong senre jangan ada hisop. Senre amen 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 amen. In God but Bad ke jinker ko blay on board barak and yara lord jong pim pa kon badu mesim bakon Jole sur kamas kalawai Yes, no, no,